ha ka jingetrilang bat UMLA kan Nongpoh constituency uba Emerald Bonds aim ka office jong deputy commissioner ke district Bhoi kan penlong ya ka coaching program nak Bynta ban hikai kumno ban Pynkhreh ya ka exam Rung kam Sorkar ne bantre haki bank bat kumno ban Pynkhreh nak Bynta ban tho ya ka exam CUET lane CLAT ya ka ne ka coaching program la penlong da ka jing kersian lang ka chief minister's career guidance and counseling scheme kane ka coaching program kan long na ka Bynta ki graduate level but ki higher secondary level. UMLA kan Nongpoh haba pentip ya kene ke jing perbena ulong bahkan long kan lat jingkermen na ke Bynta ki bedon jingmut ban Pyntbit susu ilade Hadien ke Jingpule. Ki bedon jingmut kila ban penrung kerteng ilade da ke online lane ke offline. Ya ke jing aji hikai on penlong hari Bhoi college Nongpoh bat kan sedang naduk sitirik unaitung arjar arpesan. Bat na ke Bynta ki jing tip ki ba company susu. Ki bedon jingmut kin phun hau number Henry Kundai not iwe, Nyo Henry Sawar, lani Kundai Saw Laisan, Saw Henry, Saw iwe, Nyo Kundai. Kini kikor komputer, kiba internet badur badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iwe. Refurbished laptop but desktop, phun hau number. Pra iwe layar not saw pra san saw. Lani pra lainyo arnyo sawar drunyo. Admission open. Kapetar kema Model Degree College, Bhoi District, ka court admission na Bynta ka BA first semester, ka lat bahajan na Bynta ki samla pule, na Bynta ki jingtip ki babanya, phun hau number, pra iwe lai iwe pra not san ar khandai not, lani pra lainyo not pra san riu khandai san. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak Bynta ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pranyo laiwe khandai hendru iwe ar nyolai